Upia mula pencelur dau Trump ban le hadin ki jing maham jong Biden Persia ban penkela ya ka sencar pajba jong ka Israel. Hadin bau lawan pai na ki jing ya kendu jong bat presiden jong ka Amerika Donald Trump. Bat kinong ai jing mut bahakli du jong ha Washington. Hau penai baladap. Menteri rang badu jong ka ri Benjamin Netanyahu. Ula ai ya ki jingkren ki bas ngokhia ha ka jingyalang jong ka kenhun menteri men ha ka khadwai trik Februari. Bagito ki bala donlang kila ai kerteng ya ka jingkren yaine. Kat kum ka jingong jong wei uhe sarkar Israel ubatib bahaya kan ka kam. Pej yo Trump ula le lightly ki ha Amerika. Ula ker saudong yelade da ki briu ki bayaine ha u batang mau ula bekam ya baro ki briu ki bom ya naik hau bat upendu ya ka jela ka bajeliu da ka rukom bat ka bajanai bah laong uhe sarkar da ka penskem ya ka kubor jong ka walan ni saj dai hakane ka jingle ba Netanyahu larai ban ya chakmat da ka bekam ya uhe jong ka sinbet roner bar ong une uhe sarkar jong ka Israel da ka batai ba menteri rang badu ba ula syak pencelur hau Trump. Netanyahu lapen bena ya kane ka jingle kumba sibenai hadin da ka kedau ya ka jing bom chania jong ya uhe ka tenat pahra ka high court nadu ketika por ka lapen sange no ya ketika jing sya wengkam kad pa kadang ap ya ka jing pisar jongka ya ki jing ujor Persia ya kane ka jingle halor ka nongrim ba Netanyahu ya kendo ya ka jing ya kanat namar ka jing tokit jong ka sinbet ka banang ya chakmat halor ka jing keno ba ka office jong ka don ka jing ya DBA bat ka Qatar kum chi benta jong ka jing tokit jong ka Qatar ki pulit ki lakem ya arngut ki nong ya rap jong Netanyahu ha katayo baladap hadin kata Netanyahu la tho ha ka Twitter jong ha Amerika bat ha Israel ha ba nong ya lambaklan jong ka liang Persia job ha ka election ka deep state ka badon ya ka liang Persia ka pendon kam daki atiar ya ka rukom bisar hok ban pentut ya ka mon jong ki pajba nakaliang jong baru la jubab ya ka jingtmu ban wengkam yu daka city ka penpau baka dau ba sisa jong ka jingsya wengkam jong kade ka jingkenta jong ban menjur ya ka jingdawa bom hok ban ai ya ka jinglong bayai ne simet sya menteri rang badu wadla kalong ka bapau bakalong ka jing pencelur ya kan ka jingle Henry ka sarkar Trump kalakier na ka basim khia ya ka jing persyang jong ka sarkar Israel ban bekam yu ubar ne unong sajan bahakmat gali bahraf miara haba jubab ya ka jingkeli na ka detain of Israel unong aiktin jong ka tenat kampo ying uloong ha ka sipalei kane kadai ka kam hapo jong ka sarkar Israel kum tangi pha ya phi chaki banyo jingtip kham bania